Ki nong syarai ki belong teman pesan ki belong ki henmen ki jonga haka jinglong do baraka jinglong mensem ki nong kit kam jong ka jing sengkan thai ki dek hot jong ka jing sengkan thai baro nadu ki long kmi hadu ki samla kan thai ki rang baro ki kun samla lembat ki long kpa ki hep ki berit kan thai bercenrang hakan ka janmet ngawan ra ia ka jing kublai haka kerteng ke ba im ber ke bodon bortam ke jong trai belong no penim jong Yesus Kristus ubatang hakan ka kerteng ke ba baro ki khoseu kendam bat utli unruai ya roh kaburom kalek nengkong seublai kajing penla kajong u yang aku mubriu betelot ngas ngeu hagan kapor keladam dei kajing penla kajong u lese kan don ka air ka ei kaban pen baklano ya ka ei ke blabu bek burenti kat kum ka program bat kajing tmu jong pi kum kajing seng kentei sopria Dei namar kata hakan kapor kum ubriu uberet usekri uberet saka kam ke jong blai ngapen ko ngo ialah de om na ka benta ubriu om na ka benta itu pesan paryong ibalayo ban pendei yang ya ka kerteng ban terwa kan ka janmen heringa ngej ba ka dei ka benta ka jong blai ya ka ba ngampoi perkat bangan yo ban yang hagan kapor bat kalau ka air ka ei lese na pedeng jong ngi hagan kapor na yo i ba ki don tang ki dur kmat ki bat thamai lese way ar rang ambaklang yo i ki de ki student jong ngam shwa bor banganang long kum uno ka school hang tai ha ka school juga Umyap district yo iru hang ni ki laban don ki mai kha ki jonga kabangam kwa bandaya thu hakan kapor ngapet ye ki jaj ki jongki namar kata hakan kapor kumbang laong mene ngampoi perkat bat kum no pilek poi perkat kum kinong yalam jeung singgan thai bapin kedau ye kerteng ke jonga ban yeng kan ke janmet hakan no kerukom vision jeung mut ban pawan yanga ban wan yeng hakan kapor am tip kadai kajing pasiau kajong no ba pipoi kan mau ya kerteng kajong na kata baro ngangej ba kadai ka bor kajong blai kabala pasiau hanure hanu ban kan mau ya uni usekri ubarit kabangas ngeu ngadon kamban yang hakan ka bor kumba blai ukot yo Moses ko Moses kadai ya me ban lau ya kejuti namar to tip bahkan ika jaka ke bamiyeng kadai ika jaka ke bakentang totip kum ki prabangej kan ika jaka ke bangidon menta kadai ika jaka ke bangidon kamban lau ya ki juti ki jongi ngitip ya ki juti ki jongi ngimlaban tip ka kejat ke jongi ngiyuk ke bamon jen ladang ngimpong juti ngiyai kejat sudah ngihaban akyar banda yuk akibat dei ban yuk tenre ya bangilapong ya ke juti ngiyuk kat kabang ya kendo ngin omdon kanu kono jing ngeu namar kadai ka juti te namar kata kum ke warung ngece kana por ngakwa ban wala ma peng jungi kana por bangin yo ban ya shashkor lembar usekri ubarit kana por toh ngin ya lek ban ya jingilang lengba kana kubor ke tin ke jong blai ke ei ka ba ublai udon ban keren lengba jong kana por i Mei haka jinglong do yang nga long kmi ba penyaj ya kaneka jing sekri ngani janmet ila ong ru ban ai ke jing pen itu knien sai ngawan ra ya ke jing kublai melong mene na kabalang presbyterian lumpengat kabangadang long unong syarai ubadang lung hak arta haka jinglong do ngadang jam mentalai pu pratligis nem haka
kam syarai balang kum tun mesan haki ars nem tam bat ngadon arngut kikun kidai nak jaj marngar ngatrei kum usyakri ubarit hakawai niki office hanong stony bat kata lese kalabiang yang buat pen itu nilai sehab pedeng jongi ngim datip ya kabalang lumpengat jongi kadai kabalang kepadang rit lari anujor berkabalang ke jongpi yang dei kabalang kepadang rit ha bat nginang don tang kumbas South Teli kilong ying kaba ngidon apok jong kaum iap distrik ngidon hakajuk ke syatri jong kalak se presbytery dia hakane ke por ke mentang ngit bagi ta kijing pen itu kibakat tu kan nei kumbalaong ilong kmi chat person kene kapor angit kalabyang nginang ya itu nginang ya kenduk lakalong haka prestri lani hakino kino kibenta kebangin yo ban sekri yo blai soban ai ku blai hakane kapor na benta i arngut ki kun samla ikun umi jonga bat i parakan si jonga belayo berman senran lem yang hakane kapor bara shwa bang sayo ban chingi ni kubor kan kapor ngakot i we ni kun samlai bawan ya ben ai ya ka jing ruai han kapor ka bomta Hasyiteng senya jong kami belatap daka jingdung haga jing rumah ngakendit kentri kapop kikum o marway hatway jing berkat lembat ki umat ki baca kalung minsim kakenja kas ngubla anga ubri sang sot ha birthday lada yu kajing map ublay tang jing du jing kermen jing im ki wan show ya jing shisha la ban len jing im dap tang jing lingo la da jing im jonga tang kum ni shukut no ha jing yat linti ha birthday jing pen shoy ki lin show ha ba thâu bangan im rêu blay hang tư bên ban hap khop o bun sin marway shu ba be ha ba ngatip ngala bakla min sim kapang do nutro kapisa anga ubri sang sot ha birthday lada yu kajing map ublay tang jing du jing kermen jing im ki wan show ya jing shisha la ban len jing im dap tang jing lingo la da jing im jonga tang kum ni shukut no kat no sin shuble ngala pai ringkat bat ki kat no sin shau ngaduai shau ngadem kerbat o ngatrang banyat
Hakahok habatalin tika jing shisha Habalami Hashem ki jing duna Anga ubri sang sut haberte Lada yu Kajing map ublay Tang jing du jing kermen Jing im ki wan sho Ya jing shisha la ban len Jing im dap tang jing lingo La da jing im jonga tang kum ni shukut no La da jing im jonga tang kum ni shukut no Dalam tar kuburam chong blay, amen. Ublem kerku namta ikun samla ibal ai lembaga nego kubor isur jing ruai. Hakabaning kong nakaliang jong i tun masan akabai la pentip bat ngalapen ko ngu royal de nam ta kaneka program im simla ong kumno isu ong bait karon ka jingkren light luit kam da don kanu ka jingpen bait la kalong ka sop thinem sop thimbi kum ta ter tan rai ka jingkren light luit hakane ka janmen rehadin ka tu kan ni pohor pat de tun besan hakapor ke babiang labanong ila pentip biang yang baka don kumbala peta da ka KGP assembly baki balang hapo jongka kin rakhiru lada kila hapo jongka nika snem jongka nika women week ber women sunday lane hapo jongka snem arah jar pausau ban rakhe ya kejing dap cispa nyup san snem jong kalong jinglong kristan jong ka syakri ka bakordor ka jong blay kata kana bon sawen ka balawan lengba ka jing tha na do ka assembly ki sinod ka prestri haduk ki balang bagi dai ban rakhirente bat habang apule hakabaya dai bat kane ka benta ngapet laptha ya ki balang bakin penlong ya ki kenja awareness program i consultation program bat laong ru bat kiwei ngapet hakabia di bat ka subjek kam simladon hakata ka konsep hakata ka jingptha jong ka KGP assembly tenrei ngas ngeu ba pi kum ka balang sopria pila sim hakane bat kiwei kemut bat kiwei kemut pisim no daga subjek hakane ka janmet telemar kata ngas ngeu ba pila le ya ka ka ba yaj bet jente kumbalap tha kibor balang kibahas jirong bat ngala persang ban puliru ya ka konsep jongan ka subjek ka baong ikentei ha ka kam syakri nin mentah bat la syai lesi hapreng jongi kum ka hapreng jong pi kum ka jingi sengkentei ka balang sopria pelayo ya ka ban pule ban pensngau ya ka subjek ani pelayo ban sarkulit ru ya ka bala share ya ka langba di social media ia kaba labatai ru lengkot hakata konsep hakaba ya dei bat kan ka team ikan thei ki kam syakri nin bat la syai bat ngayeng hakan ka por kum usyakri ubadang rit hakakam jeung ka kam syarai balang bat ladang nganyeu yaki jaka ka bang layok ban yang sabar jong ka balang la kalong hapo jong ka distrik
Ani syabar jongka hapo jongka prestri. Syabar jongka prestri ru ngelarang ayeng ngelarang anyau mentar ngelarang la banyau. Lesina pedeng jongi ki tuan pesan ki badon hang negapor. Lesila daya kenyi kita ki program bapilalej syabar jongka balang la kalong ka distrik prestri. Syabar jongka prestri ru lese pimla syu banyau. Kata kam dei ke bang yanujor. Renga mudur yelade bang arang dei usyakri ubarit na kabenta ka kam ka jongblei. Kumki berbagai namar kata akan ngepor. Ngayeng akan ngepor. Kumunong sarai jongka balang. Ngidon hakaju ka syatri jongka laikse presbiteri. Ngidon hakaju ka thong na kabenta ka kam ka jongblei. Ngidon ye kaju ka rukam perkat. Ngidon ye kaju ka thong nang ne na ka kendau. Syadu syakataka lawe kabaap na kabenta ka jingim ka jongi endang alej no nasla jong perthai. Yai sya bat nga kum ki perbengek hakan ka por. Kaba na preng jongi ngitip hale se kham tam ki hinmen ki jonga ki blong ki nong sarai jong ka balang hang ne. La kerpat lane la kumnu kat kum ka jing batai kat kum ka jing ong ba ngimdai ban palat ban keren ya ka 9 menit kata la mana yangi la kumnu ngimdai ban palat nana palat ru ngimdai ban bun ngimdai ban palat ka 9 menit kum kita perbengi ngai bi sutu ka por. Ngin poin no siya kanega benta jong kanega subjek kanega janmit. Kabenta kabaningkong kikentai hakikam syakri. Henin marka subjek kanega por kolong kikentai hakikam syakri. Henin menta batla syai. Kabala pensyong nong rim ya kanega subjek. Naga gospel ka jong Lukas kalau nong kabasau dekot kabakat pra bat kabakat kendai. Kadairu kabenta kabau Jisu la syai benya u hakasnong gejong u Nazaret. Bat dei hakane ka benta kabau Jisu la plet kabala donru kabala penbenaru ya kata ka snem kabala dianghun gejong utrai ngangej bakai KJP assembly jong gejing sengen thei kadei lor kan ikan nongrim bakadei ka snem kabala dianghun ka snem bala dianghun haka la pipule na ka gos na ka city na ka kitab u ais saya kong ka snem ka bala dianghun jong utrai here hakne ka gospel jong Lukas peril ong ka snem ka ba dianghun ngangit bakadei ka ju ka jing theo ka ju ka jing mod dianghun bat dianghun nginya pe je ka benta ki lightly kumbala bu renti hangne ngaru nga persang ban parya ya ka nga persang ban walam ka rukom perkat ban penyo yang i hakani ka janmet kalong hakini ki lai tili ki benta kemelabu apreng jongi ki kentai hakikam syakri hakaba menhin kemut ki kideu ya kabala dep nyem juong menhin ya kaba menta menhin kalak bandai menhin kasngi kadai kasngi saja lani kalak ban long sngi toding lani kalak ban long utai wei bunai lani ngilak ban long menhin kasnem ngi sajong ngilak ban long haki wei kisnem ru yak tang ngilak ban ong menhin ujisu long uju menhin menta pat syaki bobom jukut kan iban pensutu cucu hak bayadai berkentin menhin bat hak bayadai berken menhin ngakwa ia kapan ya pai hak bayadai batka por jong ka kitab ka berim kata lang pej ka testament ka berim haswa ka por ka jong Jisu ka Old Testament adu ka kitab Genesis larangi pule ka ter ngiyo iba yaki kentai haki por menswa kim da nyau burom nadu ka por ka jong Adam hadu ka por juga im rapi pule nadu ka kitab Genesis amda chu kam ya tu sampai dai bagi kentai
hak beda bat u Adam ru la syong ba u Adam u don kun kan thei bat kun senrang don ki bom pule bha ki ong ba u Adam u don tang u Abel ba ki u don tang argut ki kun jong u Adam u don tang u Adam madukany la pi pule bha padeng yo yang to ba u Adam u don kun kan thei bat kun senrang bat ngio i ter rang pule ni ki benta la ya thu baik tang beda bat ki senrang chu ya thu beda di kan thei kata ka jing long kitab ka barim wadadu ka por ka jong jisuru ngio iba yaki kan thei ju kham lak deu iru ka por ka jong ki kun Israel ke ba mi nari Egypt ban wan syarikan han la ya thu tang ki senrang tang ki rang ba sim la ya thu ka bedai bat ki kan thei kat no ki mi nari Egypt bat ngio iru tang kata ya ka jing nyoben ya ka jing iben kham tam haka jaj ben riu jiu haka bia thei bat ki kan thei u Parisi yani u jiu u juduai bang ai ngu ya me ablei badon bor baro ba mem simla khayanga bangan long umrau ba mem simla kha bangan long umrau kata ka jing duai ka jong ki jiu ngai ngu ya me ablei ba mem simla khayanga bangan dei u gentle kabak hadu kabak jusai duai gijo kalong nga aingu ya me au blei badon bor baro ba mem simla kha yang nga bangalong ka kantei hadu kata ka jing duai jong ki Parisi ka jing duai jong senrang jiu haki por ki ba manusia ka tin ka jong blei ka ya thuru sapang ki kantei ki ba krau laringi pule ka Bible ladu ka Testament ka ba rim wala ka don ka ba kum kata haka jing nyau ya ki briu iki kan thei ki por manusia tin ka jong blei ki thu sapang ki breu ki ba krau bat ki ba riu blei haka Bible lagi por ki ba manusia kan mau ya ka Sara ka jing long lengki ka jing long temen lapat ya ka pa prosnem la dua ya kmat ka jong blei ber blei la kular ban ai haka ya Ishak ikan mau ya ka Hana la pipule ya ka Hana hai dari kitab jong Samuel boleh cepang ke Hana ngamur barong ka kemi ke jong Samuel da ka jing duai ke jong ka bakata ka jing duai ke jong ka kada yam hadu urang ba leng do ula perkat baka bu ajwan here kong ngam sim la bu ajwan here ngia sai hakmat ke jong blei balada u blei un ai khun yanga ya uta u khun u jonga ngan iPad syau bat kelalong kumta kalakha yo Samuel bat ur kalabu yo Samuel haka ying ke jong blei ba un long u blei un penon kam bar ula penon kam syai u ban long u atyar nam ta ban long unong yetu lupa juga Israel ikan mau orang ipule ka tin ke jong blei kitab nong bisar ke Dibora ka kan thei ka ba krau ka ba long ke nong bisar kan thei hapneng ki Israel haka por jong kinong bisar ringi pule hakitab kisim ya ka Esther sim kapala dei lang ba jong ka baka jaj ben reu jiu kala survive ka jaj ben reu jiu kala long kumba kalong mentah dei lang ba jong ka Esther sim kapala kut jing mut ban wer ya ki syakri ki jongka ban bu ka jing duai sajen it nak menta ki breu ki jongka bat kala kut jing mut ban lechau sim wat la kam dei ka por ya ka bakan lechau sim ru kala kut jing mut hala kam sim menong ladangan yap ru ai ngan yap mar Mordekai lu ada maham ya ka ba pam wat mut ba ma pha wat la padon na ka ying sim ru lada wan kan ni ka jinglem shop lada wan kan ni ka nem sniu lada wan kan ni ka bor ka jong boman uba thmu ban pendo jai ye ka jai pen reu bejeu wat mut ba pha pam dei ka jiu ndrei kan mau ba ma pha bat ka ying ka jong pha ru pan jot lang ha ka ta ka jing pen jot ndrei kan mau lada ma pha pam le ka ba kum kan ni ka por u blai un sei nang no ban pelaj iem ye ka jai pen reu jiu kun jong ka balang
kum kilong kmingi pai hakan ke por ki estar ki bakan jaman sim hakan ki singi ki banta ki estar jong ki khon jong ka balang ki estar jong ki khon kan thai jong ka balang Presbyterian Sopria ngi don ne em ban yang menta hatung ngi don ne em po jong ka balang Sopria haka imlang ka solang hapo jong kane ka dong kane ka thain kham tam kane ka jaka ka ba ngi don hang tai ha kadong ka jingi haum yap ngidon nya kata kadong ka bangi ong ka station kali ka mau yalang ka jing sneu ka ba shirke yang ta la ka long ha ka jing yadi ka jing yathit ye ki tiar be an ki jing di pen bu ai ki jing khaya yi be an ka jing auria ka jing shongkha ka jing pai jing pai sem ki breu ki ba bela ki ba sngi yang tu ki syak kenok bat ki breu ki ba lui ki bom ju bana menu kila rong ang tu kila belag kila sengi ang tu ngio i setangkat no kila pajing kila pajsem hatu kata kadai tang kata jongi ne hakini ki dong ki tang ki jong pi kajian em ke bakum kata kam tam kilong kemi ki so tho ning kong haba ki do yala dong jong unong kersan hal ka jong ka yeng kesem kada ka ba burom ngakren ya kene kum ki perbangai kam tam kada ka sengi ki ba kerpang jongi kan thai estar bakan jaman sim kum ki long kemi ini kepor bangin wer ya ki para long kemi ngin wer ya ki khun jung kapalang ngin wer ningkong yang unong syarai ya ko teman besan ya ko ramba balang ya ko kilong kemi ngyo i ya kadika bor jong haman ubala temu ban pendu jai ya ka jai pendu jiu kan sawan lap wat mut ba manga ngadai unong yalam wat mut ba mangi ngi de ginong yalam ngin light na kata ka jing sya keno ken mau lada pi pim le mai u blei un sei ko mo nor dikai lada ma pha ko star pham le ai ha ka bakum kan ka por u blei un sei nang no re nang no ban pelaj im ya kata ka jaj benru ba u ula kerku bodlai ken mau ru lan ngi pai ka testament ka berim ya ka rut ka badai widow kepada thaya blok kepada sumar ya kan Naomi kepada ong ki breu jong pha kin dei ki breu jong a u blei jong pha kepada bakashkri un dei u blei u jong a ha kepada ka Naomi kala pen bor ka khilek phai sia lagi jong ki kor phan lek bat nga kam don lawe ya pha rong em nganom ino ya pha ka kiau krim nganom ino ialah kajong ka kiau kurem kala bot ya kana Naomi ban lech syabat lehem bat kala kular kala smai ya khamat jong Naomi banong ki breu ki jong pha kin long ki breu ki jong nga bat u blei u jong pha wa pha shakri undai u blei u jong nga bat ngio iu sambai jong ka rut no bos lapan kha yo Jesse yo David bat lapan kha ru yo Jesus Christ nong pen em jongi kan thai ke ba krau ke ba testament ke ba thamai ikan mau ya ke Mary ba Elizabeth hap ngin ya pule ngin ya phai din ngim don ka por ban pule kan ka por kum ke ngej ngin selek ban pule ka jing em nyo ka Mary ka em kum no ka balong ka mi jung nong pen em jongi Jesus Christ ka Elizabeth ka balong ka mi ki jong Yohanes nong pen baptis ka jing so thiang rapi pule ya kini ki story jong kini ki arngut ki long kmi hak Bible kan thai ki ba riu blei ka Bible wala ka don hak ba kum kata ka por ba sya iben ni kan thai ka ba jaru hadu kini ki singi ka jaj pen riu jiu bat ka jaj ngilap rong kan yam muslim ru kilang don wat hadu kini ki singi kan thai ki ba riu blei kum ka mari riu kan thai ki ba no ardamli kan thai kum ka mari ka balong kaba sipara berka Martha ba sipara bor Lazarus reu kan thai kabala no ardamli kabala no kambun haka jing ai haka temple kabala no kambun ye kita baro kiba ai da kilak kiba ai da ki pawajar kiba ai da ki sanspa da ki chajar ki arhajar ki pawajar ki lak reu Jisu simla penram ye ki reu suong bahkan ne ka kan thai kala no kambun sekakam ke jong utrai lengkot kum ki barunge kan ke por bentah ke baar
ki kan thei ha ka kam syakri mentah ka bamut mentah ka bang ngi don mentah bat mangi ngilong mentah ka benta jungi kan thei ha ki kam syakri ha kan ka present mening ya kren ya ka history berbor ka ya thu ya ka baladap kamut ka ba menin mentang ya kren ya ka ba mentah kan ni ka benta ka ba ahar ka ba ngapersang ban pia ya kren ni kan thei kam syakri kamut ka jing syakri yo blai ha ka ba kum kini kisngi ha kini kisngi kan thei ha kini kisngi ngitip ki baladon kun ya ke jing pun kam jong ki meses ki jongi ya ke jing pun kam jong ki kemi ki kun ki jongi ha ki ying ki sem ki jong ki reng yo i tip handukat no ngam ha ka balang ke jong pi reng pek ni saki ha ni jan mit ruk ya seriem kum tahi ka bang yo i ha pedeng wat ha pedeng jong kata ke jing pun kam jong ki kemi ha ki ying ki sem ban pen piang ni ki jing non kam ban pen khuj baka ying ka sem kan long ka ba ikot ka ba ikhya baka ying ka sem ki jing bam kin long ki ba khuj ki ba kan yo ban shet ka ban yo ban tiu ki jain ki nep ki dei ban long ki ba khuj ki pliang ki pela ki ba dei ban bu ka ta ka rukom ka ba itanat ber ka ba khuj ki jing bu ki jing sat ki jing pen bej ya ki kam ying kam sem kata ka jing pun kam ji kan thai han rei wat la kataru ngambeng wat la kataru pring ji pun kam rangi pek ngi serang nyimda i song nya te ji pun kam jongki barau singi ka don hayeng ngai sajong i lok barau singi don hayeng pidar pilayu pim dep ya kan rum padap ya ka tai rum padap haba ma i ya thu story ya ta ka kam bagi pendap nga ong ka dei sisa pim lawan pendap ka kam lesti ka kum ka taru kum kilong kemi ngimat kam tam kilong kemi de ka purom ki basmat ki basting ki ba dei hok ban pendap ki kamera malaka jong ka yang kesam henrei wat la ka taru ngiyo i ha ka ying ka kentang lai benta na ka sau benta kidang pendap hi ki kan thai wat ha pedeng ka kum kata ngiyo i ha kini ki sngi ngam tip ha ka balang ka jong pi ngiyo i ha ki balang ki ba per dang men ni nang lech ki we ni ki balang nang keren ni ka women sunday ngui i kumta khambun om dei tang kata lesi ki bawan kan thei ki long sau i sen rang ki long tang si benta sau benta nang si benta kata ka bang yu i ha kini ki singi bamta ka bai kan thei ki ha pan pendapi ki kam ki babon ki benta re ki dang la wat ya ka ban manage wat ban pen ya khlat ya ka por ka ba kodor ka jong ki ban keu ha ka ying ka ba kentang bat nda kila lek na ka ni ka ying bentang ro ngai ba si bon ki kam ki ban pendap haswa baksna thia ka thai ka benta jong ki kan thai kan mau ru ap lareng ya keren ha ka ba dei ban ka ni ka jung bon kam tam ki kan thei kan mau ya ka ying ka sem ju ka mari bat ka martha yo zula saros sem le ya thu ti budang le ayu le su sunrang amda don kam e ban ya thu amda dei e ru ki kam jung sunrang ban ya pendap lang hari ka kam haba ki don arngut ki kan thei siparak mut kam mari ban martha ki dei ban ya trelang ki kam pisneu kum no kum ki samla kan thei ki long kmi ru larang i don arngut siparna ka wei kam don por kawai ka sulai jinga seng bet ka sulai ngap bet ya ka ka ba lahi ka ya tin ka jong blai bat kawai padde ka subun kam maroi ni don ka jing sngau ka bakum kata kam ji rap kam lesi kam la ban long kum ta kane ka de ka jia ka por ka bau jisuwan le ka jia ka por ka kum ka ne ka por ka bang idon ni ka women sunday bang idon ni ka ne ka women week ka bang idon kam ban penlut ka por ka ba kodor ka jengi ngina ya kran ni ki we ki por nia keren nia kebakum kan ika por kebau Jisu wan kapor kebau Jisu kwa ban penlut ya kapor lembat ni kebau Jisu kwa ya ka ying kesem bahkan penlut por lembat ka lembat ngamut benong kabang yui ya kalong ying kalong sem ka jong ka mari bat jong ka martha kaba kila yo ya ka kaba ka martha ka knyum ya ka mari ban ong ko trai balai mem ong lem ya kan ka para ka jonga bakan yarap kam lem yang
Jisu msimla penrem ya kamartha. Kadai martha ban pendep gi kam. Kadai kadang don te kapor. Kadang don te kapor. Lesi kadon ru larangi pai ka badai ber ka jinglong Kristen ka jungi. Ka jingit ka jungi ru. Bar ka bangi pendep ka jungi ha ka badai ber ki kam po juga balang. Ka jing syakri ka jungi ka po juga balang. Ka sengi sonde. Ka sengi utrai. Ka sengi balang. Ka bangi don kam ban ai ka por se utrai. Lesi kadang kanika kam ke jonga rangan pendep la syair kadang long. Ai se kendiat penyaklat se kendiat de kapor. Bang iyo banwan hadu kat no. Kum ki berbangai hakabalang presiden Syopria ngia don hakimit si balang. Ngia biang por hakimit si balang. Ngia biang por hakas ngi ke jong trai. Hadu kat no ngilak banwan. Lesing ke jingdon kumaya kren itu mesan meningidon kumasan sepatam apa juga balang. Kat no persen ke bangila. Ban penlong yela de kum kamari ban don iki kijat ke jong Jisu. Hakipor baka balang gala penbej. Nak mentaban syakri lang yublay. Kata ke bang kwa yangi ban don ban bu ke jing perkat kum ke brongej. Haba penya serim ya ka ying kesem juga mari martha lemet ka ying kesem ke jong. But ikan mau ru ya kaneka ying kesem jung kamari ber kamartha. Kadai ka ying kesem ka bau Jisu urung ume ba. U Jisu yang ngai bau ka ying kesem ka bau Jisu samet. Ban u Jisu ba ya kini sipara. Ya kamari ya kamartha. Bat ya ulasros. U ba ya kaneka ying kesem. Larangi puleru hakak tin ka jung blai. Bat la tho ru tang hakan ka bentak bau Jisu yam. Maka dari ruka dekot kebalan kotam ke Bible. Kapa om siam las tok hai. Kapa Jisu uyam nak benta kita ki breu ki jong u. Hoi uyam nak benta Jerusalem. Re uyam nak benta uno ne kano. Kemud uyam kan ke bamud ba uyam nak benta mar ije ya kan ke yingasam. Haswa pun sale i kamba. Ban pen im yulas ros u Jisu uyam. Angej bakal jing yam ke jong namar bau ij. Habang ij ya kiba thon ke jong kiba haying kiba sem kiba ij kiba thon ke jong la don gano ba jing cia ka sosi. Ka penlong yangi bangin yam. Dilemar kata kani ka ying ka sem ka matru. Hapdeng ke bakum kata kani ka ying ka sem ka syakri play. Ka ying ka sem ka bau Jisu don. Ka ying ka sem ka bau Jisu samet. Kayeng kasem kabar trai jong Yesus Kristus udon sendaru. Kadon kapor kabaka ying kamat ya kijing sosi. Bat kajing duno ya ba ibaton. Kepala penong ya ka mari berkamartha banong lada ko trai medon hangni upara jong yi un om dalayap. Lada ko trai meladon hangni upara jong yi un om dalayap. Jisu ong em kai usuyo tia. Barsisha kumta leseng tip hai kan story na penjrong Jisu lalet kersiu yo lasros baladon hakat telu jing tep laisngi bat ula impat namar bau Jisu ij ya kan ngai kasam leseng kum ki ying ki sem ki jong hiru kum ki bermangai ngimat ya ki babon ki jing ke ba ki jing do jing kermen ngidon kam namar kata badong ko try lada me don haka ying kasem ka jonga kani ka jingja kan om jin dala ja ya kani ka ying kasem ka jonga kum kilong kmi ngi sutu ba ya ka bakum kini long kmi haka ni kisngi ki bamenta ki madru ya ki jeng jau umat wat haka jing syakri ki jong yublai ngamat ya ta hala ka jong ka balang kumuno syarai berit ka bang iyo ban ai ka counseling nam ta kilong hing kilong sem ke ba ye tho ya la jong ukpa ya ka hei ke ba ukpa ule ke ba ye tho aka ya dei ber ki kon ki bala he ki bala san la kilong kan thei ni shin rang kim la shu da kum wei pat ban ong ban sneng ban krau ki ma ate ki jing jau mat ni so tho ni kum kinong sharai juga balang ka burom ngi kran wat ka ba wan haying manirung yo i ya u ne ka perbangai kibadon hapdeng ke jing yale namar kata ke ke jingkit kene ke jonga ke jongi kum kenau syarai ya ke bakum kata ban wat ban ai ki ke jing slok
Imat ya kaba kum kini kir prabanget ya kini sengi kaba mentah. Kiba mati kijing jauh mat. Ya ki wata pedeng bagi syakri yu blai. Ki mat ya kijing jauh mat. Haki long ying ki long sam. Kiba don ru lesi. Ki dikhot jong ka ying ka sem ki jong pi. Kiba hajane jong ka ying ka sem ki jong pi. Kiba khnyum dia pi ba pi le jing seng. Kiba khnyum ya pi ba pi trai ka kam ki jong blai. Kiba khnyum ya pi ba pi akhre jing ruai le mat ki kun samla. Kiba khnyum ya pi haba pilek nam taban syakri yo blai lese ka buram nga kren ya kani kajia lese hangno la kam jia hang ka balang ka jong piro ki long kmi ha kani ki sngi ba menta ki matro ya ki jing syakran ben ya ki jing syakran insol ki jing syakran siat parsi haba ki long kham tam ki nong yalam kiba smart ban wan jing seng kindon kiba keren ya pi kabriu kiba kum kato ni ka akru blai ni ka jinglong kiba kum to ka jing seng ti kum jupep hendrai ka rukum keren ka rukum le kiba kum kita ki ai kiba kum kilong kmi ngimat ha ka ba ngi syakri yu blai ha ka kam ka bang syakri yu blai kini kisngi bamta sibun kiba ngi dai ban mat kum ki perbanget ki para banget hakan ka janmit ke bamta kerpang nam ta kun kan thei jong ka balang sopria ke bangi dai ban mat ye kini ki baro kamper kana bon kamat bunsha kamat wad sya berngem penyap ru kimat kum ki long kmi ha kini ki sngi ki bamta ya ki jing ki babun namar ki kam ying ki kam sem ki jong ki ya idau ibarit keba im semlala ban kan mau la ni la semlala ban pendap la si nain ta idau ibarit ikla long thma haka ying ka sem bat ka long ru ka jing na ka benta ka kam ban syakri yu blai kiba kum kita ki ki bang idai ban mat kum ki long kmi hakini ki sngi ki bamta ka benta ka balai ber ka bakhadu jung na khupor ka por ko ki kan thei haki kam syakri na ka benta ka lai sai Ikan thei ka kam syakri na ka benta ka lawe nam ta ka lawe ka jonga ka bangarang don hasla jing na perthei ka bangamla bantip nam ta ka balasai ka lawe nam ta ki khun ki ti ki jongi ka lawe nam ta ki khun ki seu ki jongi kan ne ka bamut ka ta ka lasai ka bamut ka lawe ka future na ka benta ka jing syakri yo trai na ka benta kisngi ki por ki bangwan tin ka jong blai kong probab ka kan thei ka start ka thei la ka jong ying hari ka kan thei ka bi ka lit no ya ka da la ki jong ki ti ka kan thei ka start ka thei la ka ying hari ka kan thei ka bi ka lit ya ka da la ki jong ki ti kumbala pen kan mau meni na ka benta ki por ki ba mensua Hoi, keladon kajing sa nyoben ki kan thei, keladon kata kap jing bom dak khen kor ikan thei kam tam la ngi pek, hakadustur jong ki nyam jiu. Re utrai berunong peniem jong i Jesus Christ, hatom simla demo na ka kan thei, hatom simla khamo na ka kan thei, utrai berunong jong i Jesus Christ. Ubalong nong peniem ujongi bakamari kebau blai ulai ibet ya kanika kenthei kamari thei soti bakan long kanong kha ya unong peniem ujongi Jesus Christ bat hatu kam dei mo ka kenthei kanika dei sibenta nam taban penslori ki kenthei kalawe jongi kenthei bangi don haka balang wat haka imlang salang ru kalawe jongi kenthei nam ta kalasai kakamba ka baningkong ka bau Jisu lale hatu kam demo ka kan thei ka kmi ka jong Jisu ka balai ong ya u bakani ka ying ka sem ka sadon na pdeng jing lerany ka jing bom dap wan ya kani ka ying ka sem kidon na pdeng ka jing khawai kan don na pdeng ka jing jaburam ka krau lada kani ka wan kam dap na ka benta ki bawan na ka jing khawai ka kmi ka jong Jisu ka lej ban ya thu ya kata hu
Bat Jisu la le ya kata ka fast miracle. Kamba ka maningkong ban pendon burom ya u. Ka baka kmi ke jong Jisu. Lai dei leng ba jong ka. Jisu la le ka kamba ka maningkong. Bat gitu ki babut hakti hakjat yo Jisu. Hatu kim dei mu ki kan thai. Kaktin ke jong blai ke thu ba ki don ki kan thai. Ki babut hakti hakjat yo Jisu. Habau Jisu pendap ya ka mission ke jong u. Kebut ki ba don ha sen datam ke jong Jisu. Ki dei ki kan thai kata kaktin ke jong blai ka. Bat om tang kata. Hak itu ki ya ki bau Jisu don. Ki kan thai ki ba dei ha sen datam nam ta jong u. Bat ha ka por ke bau Jisu sa nar pnaru. Nadu ka por ke bala kem yo Jisu. Ban ba ya u ban pa ya u ban ba ya ka ding pna. Haduk bana poi hulum kalbari. Tin ke jong blai ke thu bagi de kan thai. Ki ba don na senda. Ki ba nut ban wan hajan. Petros usenrang ulen. Ki kan thai. Kim rit kim septeng. Ki don na senda akapor bo syapan sistem banyu Jesus Christ. Ki yam ki lenyar tin ke jong blai ke thu ba ki yam ki lenyar ki lampat ki lede. Ha ba ki yo i yo Jesus bo syak sanar pna. Karena mereka bentah juga kan thai don hakapor ke jong Jisu. Bat kaktin ke jong blai ke thuru. Ba om sim la dei usen rang ba sakhi nang kong ke jing me pat jong Jisu. Hatu kam dei ka Mari nang Magdala ke bala sakhi nang kong ya ke jing me pat ke jong Jisu. Petros usen ran barang ba em. Yohanes ba kami la dei bau Jisu ik yang ngaru em sim la dei mau. Ubala sakhi nang kong ya ke jing me pat ke jong Jisu. Bat ka bala yo ban ya kren nang kong bat tau breu badon hak ta ka jaka ka bala tep ye Jisu. Kadai ka kenthe. Kata kadai ka bor ka bang yu ina tin ke jong blai. Ba ki penthei ki kenthe ki don ye ka banta. Na kam ta ka lawe nam ta ka lasai. Nam ta ka kam ke jong blai. Haki kam jong ka jing sekri yo blai. Kanabon namar kata ban pen ken mau hakan ke por lese ngim dah tip ha sepang ka story ke jongka la suya thu kolom ya ka lang ba ka tu ka mobi lang ba ka tu ka film lese kam da long ka ba nia kumbang inang da ka ba burom ngidon na preng jong iki nong sarai ki balai cha kan ki jing sang sinot hate helai dang el ka balawen ka we na ki kam jongka perstri sora kebala keli ba kadon ru aki kot kasun pau kebala yathu ba la tep ya kan nabon hanong saulia em kam simla long kumta kat kum ka jing pensai na ka balang kalong ba om simla tip ha bala tep ya kan nabon kam don kata kalum jing tep kebala tep ya kan nabon ki babon ki breu kam tam ka kanhun jing balang pestian jungi ki ba wan wat ya kata ka ulum jing yau ta umot bala tep ya kan nabon rela pensai de ka balang nong saulia baong ba em simla don simla lap ha la tep ka nabon namar ka tangi su tep ke jinglong jing im Kristen ka jongka kum ka kan thai ka baningkong ka ba priang yo Jisu baka spa kam simla yo jaka haka kanabon narangi pule narangi katkum ka jing itu kana kalong ba kari ka kun binong bison kam dei ka kun ka badok kari ka kun ka ba yo ka bakot hakipor mensua ki temen ki badon ki ksiar ki ha ka bamud bukri ki kun ki badon ki ba em kanabon ka wan na ka bakum kata ka longyeng ka badon ka spa kerhai ka badon ki jing don jing em ki babiang ki jongka hare kanabon ya kita bro ke in hok baro ki jing pensoi ki babun ki wan ha ka ban pensoi persang ban pensoi ban penbam sap ya ka bakan len yo Jisu bakan ino yo Jisu gijing pensau ha ki bawan om tang nabar jong yang kesem ki wan na po yang kesem boman upenon kam da ki bahayeng ki basem na kam taban pensoi ke jing im Kristen ke jong iru om tang ki banabar ki ba prasnang pertau ki perlok berjor ki ba pensoi men pengop yang i rei wat na po ying pu semru ki don ki bakum kita kanabon ru ka mati ka bakum kita dala ka jong ka kemi ka penen yo Jisu
klet no ko kun yo tau Jisu bapa phala sekri kan nabon ka jet yo Jisu hakabakum kata kapor kalakut jemut ban but yo Jisu ban om pai den kan mau ru yang hakabakum kan kapor lembah jong kan ke subject ya ka wei na kiru kan thei kan nong serapta kam simla tangkai su nakam ta kala sai katip haba ubriu jong blai wili jawan barang to ai yang ngalatkan palat padon jing bam ka kan thei nong serapta kong ngadan tang si kamu pureu bad pnyang hau klong ngadon tang si kamu pureu bang yo ban set ya lade badu kun bangan bam bangin yo ban bam ban ngin sayap no ngim dan syu ka jingkermen nam tak lasai idan satang ini jingkermen di barit haka jing im ke jong irungi mat kum ki pangai jingkermen di pas kam dan syu ka kalat jingkermen ke banginang don ke jingkermen ke ba dang bun ke jingkermen hari ini ijingkermen ibarit lada light deh ini ke bamut ba ngilajot lada light na ini ijingkermen kajing jot kan wan kajing klamran kan wan hakaying kasem kajongi kum taru ke kentai no seruta idon satang ini ijingkermen banda ilalut ini ijingkermen kalawai kajongi kalasai kajongi nginom poi su sei kawan kalawai jong kan thai no serta kalong ka jingyap anda lalut unu pureu ka jingyap yaka bad ukun jong ka handrai ka penkongo yelade namar ka ktin ka jong ubreu jong ublai ka ktin jong ilija ka bawan no blai ka penkongo ya kata ka kre ka jingbam nam ta jong u bad uta upureu ha kesang bad pnyang uklong un om lut syu lano tat ndakut no kata kaya ka sneu berkan nem sneu ka baja ha kata kari pol wong siti syu ki Filipi way ar pway ban kan mau ya ka jing em jung kan nabon bat kin nabon ki ba kan jam sim ki ru kan thei ki ba slor ki ba kraw ki ni sngi balong kin nong duai na ka benta ki wei pahat ki nong pen em nam ta ki wei pahat ki nong ya sahai nam ta ki wei pahat pen kan mau ya ka bau pol ren man pen sriem ya kan nabon ni ka jing em ka jong ka kalong yang ya ka ban em kalong yo kris bat ban yap kalong ka jing mentai ni yo ne em ya ka ba kum ka ni ka kum perkhat kum ki long mi ki long pa ki nong sarai ki ba ni ki balong ki men ki jonga yanga kum nong sarai yangi kum ki long mi ki long pa ban im ha kan ka pertai ka long na ka bentau kris bat kalawe jong ka jing em ka jong indang ilalait no na ka pertai ka long ka jing mentoi ngin poi serta ka ri ka bau trai la pen kre nam tak pan snget ka burom na ka benta ki bela jit ki jong u nabon ka long ka nong muna ka long ka nuksa ka long ka jing sai ka long ka lawe ka long ka kalasai na kam ta ka jingai Kristan ka jungi ka reu kan thei ka bala no ardamli kam teng kai su ka ai lut Jisu yo i ka mangalong ni kam syakmat ka ei ka ba pidang don ka ei ba pidang teng kai kam simlan teng kai su ya ka jingai ka jongka kam sing melatang kai su ya ka pau sabar ka jing im makan jado nam ta ka kam ka jong blai ka ai lut ya ka ta kat ka badon namar ya ka ban ihim ka long nam tau kris bat ka lawe ka lasai nam ta ka jing im ka jonga kan long ka jing mentai ka jing pen kut nam ta ka ni khubor ka ni ka jamit ka long nabon haka balang menta ka long kabang im apreng ka spa bat kijing soba langi na ujor ka bayadai bat ka por parang wan ra ya ka benta parang ka spa kajing tuk hana ki por ka manusia ni so tu la ya ka ei ka ba ki mai it ki pa it ki jongi ki tu
bakata ka jingduk kada sensar sisa Henry agni singi bom tang yui bakam da long shu hadu kata nilai yo be ya ka jai ka bam nilai yo be ya ki jingdon kam wala nang yo larang wat larang im yo ki we ki jingdon kam ki ba ki yo lem ki we ki baru spa rang yo ya kita ki jingdon kam tam la ka long ka jan ka bangi phong la ka long ka bam ka di ka kop ka sem bat na ka bantawat nam ta ka jingnang jing start nam ta ki khun ki jong hiru kam da long shu ka jing khanglat kumbalong ki por mensua namar kata nabon na kini ki singi bam ta kalong bangi im ma ka bakum kata ngiem ma preng juga spa bar ki jing sau ba jing ka perthai ka syong hangi bangin shrai ki bor jong ki jing pensoi ki perthai ki wan na ki babon ki rukom ban pensoi ban pen pep yangi ban pen sange yangi ha kata ka bangi lasdang ban mare ka ta thong ban pen sange abang yoi abang phaiden kumbalong ka tanga ka jong lot ka bala thu ban mare ban phejap na Sodom ber Gomora hare kadang benut ya ka paspa ka badon na Sodom bat ka bakala phaiden kala long payamo melo kalawai juga balang kini singi benta ka ba ki kun samla jong ka balang yo ing saja keren ya kata hamtam maka dustur jong ikasi ke bamenta keren ka burom nam tai kini benta nam tagi kun samla kan thai jong ka balang ka jong i dongin long ki ba husiar nam ta ban jit ya u ban long unong sumar jong ka yeng kesem ka jong i ngem da don kam ngasai bu i kini ki selok nam tagi kun samla Kibai saya tu hangau tu mesan bang ya kendu jing ak bakum kata ka jing ya kendu samla ka jongi asai keli ong lakat ka arta jong pite kala dei pi ban watno yono sumar ongin lem ngunu kan tem mesan ime ipai ong pi kum uta bre uba biang ka kam ka jam uba la ban sumar yang i kam tam kibai yo kon kado kibala ban sumar ban sim ka jing kit kli yang i kimi ki pa ong kata le sekan long ka jing bakla Pinjit, yau breu ba pinyo nei tong tau ba trikam sarkar, uba biang ka kam ka jam, uba biang ka spa ka pau, uba biang ka dur kadar, jit pek nyengkong ye ka jinglong, ka jingkir ku na ublay, nda pila seng ye ka ying kesem pimla ban mudur, mentau biang ka kam ka jam, mentau ubiang na jung sadong, ngimla ban tip ye ka ban sawan, ni pek ye ka ba mentah, nginom pek ye ka ta. Pek ya ka jinglong ka bam tai ka jing im ka jong breu yet yo breu baru blai yet yo breu ba bha pin yo ya ka long ying ka long sem ka basuk ka ba kemen pin yo ya ki nong tai ya ki nong tre ya ki kam po jong ka balang pin yo ya ki breu ki ba ka balang ka don kam pin yo ya ki breu ki ba ka balang kadon na kabenta kakam kapo jeng kapalang bakin long kinong tray apo jeng kapalang kalawai jeng kapalang ngalapan ong rosi benta akadustur jeng ikasi namar haban poi usenrang kata kapalang kabang haban bek benya ya kakam syong kasun man haswa bang simti ya uneka don kam hakini singi bemta kemang keren Hakau ya dai berkijing sneu hakai emlang kesalang hakini kesengi kebam taha hakini ki dong ki tan ki jongi sesin pat ngidon kami ka bor juga ding ke jong mensim bakoi ka bor ke jong mensim bakoi ba unyo ya ban senchar sai sin pat ya ka balang ke jong u ka ding ke jong mensim bakoi ka bor bat ka ding ke jong mensim bakoi ka ding jong ka revival nganget bakum ka balang ke jong piru ngisayo ban rakhe ka ni ka revival Lesikum ki dekhot yang ka revival committee lani kum ki nok cara juga balang ngida kwa bakan ka revival kan ka sedem kanda long da sisa ka ba pentemai ki kun juga balang nginda yo i ka ruso jong ka revival jong ka sedem marjar pusau ya ka jing pen im ya ka balang bar kata ka jing pen im ya ka balang kam sedang na u ne naka kam sedang nang no nong rwai semensi muong atrai pa revival ai kan sedang suananga Penim ya kapalang, aikan sedang syuananga, ublayun berku, nakam taka buram kejong u, amen.